Kakubor ka ba tenat ban snow, handrei ka ba sumlum ban perkat. Uba Ardent milar basoy moj, udai wei u MLA naga nongkram constituency. Ubala syanya it hadu nin kamit, nyaw arkanta kabamot lai singi lai mit. Kipaj ba babon kila toj ban snulam ban ay mensim yo. Haka jing syajan it jong u don kiba keren bany keren kho. Kiba tip ya ka jing syajan it jong u kolong kabadai ya Henry kiba lek nang ya kata. Bat kiba persya direct ya kata. Bat namar ba kim snu ya hap ya ka jing lek jong u. Haka jing syajan it jong u don kiba sulam bat kiba da kersyan hadu kata-kata. Henry kiba sutu ayu kamut. Ya ke ai pau syajin it nabanta kano Henry ki shu sutu malu mala na ki lok ki jor ki ba yatu kana don ru ki ba ong ba ka jing syajin it jung u tang da manta kane ka election ka banwan ban pen bi kai yo pai ba ka ba mod ba u syajin it politics tungin page syak bible ka ai ka batai ka jing syajin it kadai ka way ka ban nadu atas teman barim nadu Moses David ka Istar Jehoshaphat bat kiwe ka bor jong ka jing syajin it kala ban pra ban tei ya ka jing im brio lane ya kano hakaliang kari ban ka chat ban rio ka Istar kadai ka way ka sim na ka chat ban rio Hebrew kalak wer ya ki lok ki jor ya ki badai na gajaj pen riuju ba kan syajin it lai mit lai sngi klambam klamdi bat shisha kane ka jing syajin it jong ka Istar kala job ya uhaman ubriu uba syirkai bat uba itrim ubalat mu ban penjatno ya gajaj pen riuju paragwai na tap Istar kala nang ba saw ka dikar kan riu tongipet nang tahu Nehemaya ulah syajan it bon sing laong katkum ki start wat miak jong ke Bible Nehemaya ulah syajan it saubenai namun taban yok pat bandaya Kynroh Jerusalem laong ha ke pohor bandaya Kynroh Jerusalem shibun ki ba persya natiang banamon ki belapu ye ki nong ya lek ban penwit ya ka jing tai ya Kynroh Jerusalem wei uru san balat ulah semua bitar hawa ulu asngo balat tai ya Kynroh Jerusalem par ulah keren bany bat ulah ki bany ulah ong kum no kin tai ya Kynroh Jerusalem haba kala pra lembher bat kala ingding lut ki mau Henry Nehemaya man ka sungi ulah aiman sim bat kilayo bat daipat ya Kynroh Jerusalem takabor jing doa baik kitab Nehemaya kalau ngomong saw way hadulai biar hawangi paipat haga testament ke batamai da u jisu ubat desi sha u kon jomblai u balawan hyar hakan ke pertai nandu kisnem ke hajar snem menshwa nandu kapor basansar ke Roman Empire long ba u jisu ula penshisha ba ka jingsha it kadai kawai ka bor nako gospel Matius kalong ka ba kanyo ka dikhat ka ba arhuai jisu ong pinom la ban be bakum ya une kamut bakum ya une ubriu ya une kusut ubashong ha une ubriu lemda da ka ba shajin it klam shajin it pimla ban be tang da ka ba shudwa baiba kumtangi kermen scam warla don shibun ki ba krenbeng ki ba krenko ya iba Ardent ro Yes, kermen scam lang ba ka jing ruai lam bau blai un yalam ni ba Ardent
Bari ki kato kenangot kin nongbot ba chisin kasni ba kinyo taipat ia Kynroh Ka Rilum kabala pyntwa deki khwanShimet kibaran ka mensim kabom salia yanoinoro kibom shamla perkhat ya ki long shwa lane ki long dinro long live bar dan long live VPP.